Kaseng hanyo trap Youth Council sengkemi haka arpo artari ujemang kalalet bana kendo yu director ka Negrims banbu da ka jingtho haka jinga kendo bat u director ki nong yalam jong ka HYC kilayakran kumbakat tu ka netali ki mat habayade bat ka jaka sumar ha Negrims habakran shikilat pathai ku board u president ki HYC uba Roy Kupar Sendram ulaong bakimat ki balapan sengau ki kenthop halor ka jingbut dien ban persya ya ka jingthongkam nursing lengba ka exam balakhat da ka nursen Kaseng kalapan sengau syuk director ru halor kajingdon kam ban bu deka bahat thongkam neka reservation ya ki samla pule ki balatebet ban trai hapo ka Negrim ki bedai ki trai muluk ka ni ke jala. Tuka jingwani kenduk ka jongim ta singi u director jong ka Negrim sekadai bedai wiki katu ka ni lagi mat kumba santali kabaningkong ka mat ka bangiwan bani kenduk badu director jong ka Negrim sekadai ba kumah kini ki benai ki beladap nak kalian juga seng ilawan berpanpa we kajing persya alor kajing tungkam nursing ang ni hapo Negrims lomba ka exam yang pala khot kumpa norset lomba ka exam kumpa arspa arpo ligi pus lathap ni hapo Negrims ya ka babon ki kisenrang kumpa kat naingut ki kinte ya kini ki singi yo jing tep ba kumpa saupo hadu san pongot kini ki beri ki balak syajit ban chathung hang ni apo Negrims shiteng naki ki kelamuan join hiru but shiteng naki kila resign no nak kam na markin sngo la imat bantrai hang ni apo kani hospital Negrims dihadin bangitip ya kata ilawan no bani kendu ya new director jo Negrims kenang ba dakawi kajing dawa kata kalong ba Negrims kamdi bantung kambiang lani ban shim nak list jong norset ya kabadang don mental si kanang don maka exam kala don kila bandon ki waiting list tingim kwa baka Negrims kan shu thakbe de kibri ki bala don lepa kata ka waiting list kata kri jing wani kendu ka jongi batu director jong Negrims dakabu jing dawa ru baka Negrims kadai ban pelong daka exam hakaba de bantung yakini ki pus ki bala alat la kalong kuma saupo sanpo nekat kum kajing sautu ka jongi kalong bawat hakani exam norset ka bala dabru wala ki don kam ya ka kajing don kam ka jongki ka poi kuma arspa laipo arspa saupo ndri kila ban thap tang kumba sis pa ndrupo la ni sis pa nyu pungut te kamot ka don ka gap la ni ka jing duna kumba ndrupo do nyu pungut ki nurse ki bedang hap ban thap hang ni po hospital tena kalian jong kaseng iloong ba nadu ka basdang baka Negrims kam day show ban pelong ya ka exam thap kam ki nurse lang baka not set ya ka bana kalian jong director ula kubur khmat jongi baka Negrims kan nom pelong show ya ka exam lang baka not set bat ka baar ya ka ba ula ongru ba nakabenta ban pendap ikini gipus kan Negrims kan sepelong ya ka exam la kalong nyopo prapo ne kat bade gipus ban thap ru kat kum gajing don kam kan Negrims kan sepelong ya ka exam hakini ki banai ki ba khmat kat kum gajing don kam ga jong kan Negrims te kawai ka balaya syai kalong bangim kwa baka Negrims kan thap kam ya kinu gibre ulang ba kanika list ya ka bala permi da kan offset ya ka ba director ula kula rakhmat jongi ba unom le kumta ndre un pelong da fresh exams hakaba ki khna samla jongi jong ka jat bende ko jongi ba jong ka jala hibro ko we kin sala ban ya sim benta ndre om de shoot lang ba kan offset ndre kan dai pat lang ba ka we ka computer based test ya ka ba kin sa pelong da kan Negrims lang ba ka jingarap jong kanu ka testing agency kata ka de bening kan ka jongi bat director jong kan Negrims kalong ba kadon ko wiga post ka bagi khot advertisement how news nam arja arkulai ka khat nyotrik ku Oktober arja arkulai ka post nam tau storekeeper ki ong kat kum kata ka jing khot advertisement ki ong ba ka baningkong ka de bu undai bachelor degree ka baar kalong ba udai bandan ru ya kata ka diploma la ne ka degree hapo ka material management warehousing management ka public procurement na kinu university humot 8 itai kendon dela dengi page ya ka advertisement jong ka IMS New Delhi tang house nam arja arkulai hiu banai basan na kaliang jong ka IMS New Delhi ya bakhat advertisement nam takani ka ju hi ka post ka kendon ka baningkong kalong ba udai bende bachelor ha na kanu ka recognized university ka baar uang ba udai bandon experience minimum experience of 2 years and above hamot ubu experience but uang ki ong ru or a postgraduate degree in material management kamut ka IMS ka ong ba fidon kam tang bachelor degree fidon kam tangka experience lani lada fidon ru kata ka certificate haka material management kan kam ai kan kam yo kata weightage de ka belengo kalong ba advertisement pat jong ka Negrims ka ong ba tang bachelor degree
bat kataka diploma la ni ka degree course aka material management kaba kaba bu jingya iki kon samla la ni ki brio ki jongi kalong ba bun na ki jongi kimdon ya kani ka degree namar ko makalong ya kajala ka jongi ngimdon ni kita gi industry gi repair la ni ki bun kita gi industry ki pendon kami ni degree ringi don pat iki brio ki blatre daki post nam daki news nam daki post nam daki sans nam haka store la ni ki store jong ki lakalong hanigrams lakalong haki weki hospital kila don ni ke experience dai namar pat bakim don ni kani ka degree ka diploma la ni ka degree kani ka material management ki klem la shu ban apply ya kani ka kam mot ki bayo ya kani ka kam ko bakalong menta kala indriu tuli ki post na santli ki post ka wi piludi ki dai ki bri ki mana ba namar bakadon kani ka kandon tinakalayang jo kaseng iwan ban ya keren ya director ja hanigrams ban ong ba hanigrams kala le bakla bat kale ya ke ban pendu lenti ya ki kon samla ke jongi tingi la ong ru ba hanigrams ka di ban amen ya ka recruitment rules ka jongka khnang ban ya ha bat ka recruitment rules jongka aims ka umut ba ka bu ya ki kendon khnang ban bu ban ai we teach ya ka experience khnang bakin yo ban tap ya kani kam te kumakalong menta nakalyang jong director jongka aims jongka hanigrams ulaong ba kila de ban tho bat kin persyang ban amen yang kani recruitment rules saka bakin penduk no yang kani gantin bandon kam yang kata degree bat ka diploma kani ka material management nang ta ka post storekeeper director jong kani hanigrams kalong ba hanigrams ndai tang badon ki MBBS course kadon ru ka college of nursing hakaba ki ajing hikai ru obede ba ka MSc nursing bat kumju ru ka BSc nursing house nam arja arfulai arsaw ka MSc nursing kadon ship hotli gisit haka BSc nursing kadon san pautli gisit ne ka belengo balong kalong ba haka MSc nursing bat BSc nursing wat la ka college of nursing kadon hapo hanigrams kadon hapo Meghalaya kadon hapo tribal area ndrai omjudan reservation pat hakini ban puli kini gisit ay haka doktor ka MBBS ni ong ba ki ai reservation ya ka Meghalaya ne ka belengo kalong ba ya ka MSc nursing bat BSc nursing omjudan reservation tenakalyang no kaseng aso ba hadin bangyo ajeng te baka hanigrams ka syai pelong ya ka all India exams kumnu ban ai admission ni kini nursing courses but mentau snamli kila ban shim da ka merit list na ka need exams kabama kalong bayo ki kun samla ki jongi kimyo ya kalat banwan puli nursing hang ni hapo hanigrams tingi ong ngilawan banbu kajing dawa khmat jong u director jong hanigrams kalong ba lakumnu ka hanigrams ka dei bandon reservation ya ki kun samla ki badai na po ka jela ka jongi ki local indigenous students lani ki youths jong ka jela ka jongi ki ba qualify lembaga need kinyo ban lani ban puli BSc nursing hang ni hapo hanigrams kamasutana kalong ba nakalyang jong director jong hanigrams ula pentip yangi ba mentau snam ka BSc nursing kanom dei tang shis san posit ndrai kan dei shis pasit bat nakalyang jong ka academic council jong hanigrams bat ka jing terwa nakalyang jong director jong hanigrams kalong ba ki lakumnu kin bu lai posit ya ki kun samla jong ka jela Meghalaya bakin yo ban puli nursing hang ni hapo hanigrams ti kata kari kajing dawa nakalyang jong kaseng baka dei bandon reservation kam dei shu kumba kalong si kata ba omdon reservation kat uba ki wan be na kamba ka merit list ki brio na kaleng jong kari India ki on wan puli ringi kwa ba kandon kata ka special reservation ya ki kon samla ki jongi tinakalyang nga jong uloong bakla don kata ka provision baka proposal balakum nu live house seats on bu nakashis pa ya ki kon samla jong ka rio ka jongi o jong ka state ibaro ko wai bakin yo ban puli ya ki course nursing hang